Kajing ai ke blei piwe ha ke kerteng ke batiang tam ke jong tra Jesus Christ. Ha ke singi ngi leben puson ke tien ke jong blei. Pergi pet sepang kubno balat hawengi na ke benta ke jingero U Blei. Ke Bible ke ong ha ke kitab Isaiah ke long ke sau pulai ke khot ke ba arfuwe. Blei ong yau ni upai lang bangala penlong na ke benta ila de. Pakinyalap ya ke jingero jonga. Kaktian ke jong blei ke yathu syaik dar. Bau blei ubalong unong penlong. Ulat hau yanga badya pi ki breu ke jing thau ke bakirpang ke bakham kirpang na ki jing thau baro. Baru blei lat hau yangi na ke benta jong uhi. Pada shisha ken mau bau blei uthau na marbudan ya ke jing temu. Ublei bangi syakri ulong ublei jong ke jing temu. Unum le ya kenu klem ke jing temu. Tedenak tak tahu wat hak batau ya ubreru ublei udan ya ke jing temu. Lesi gidan shibun ke jing temu ke jong blei haba ublei penlong ya ubreu. Rega wain ke jing temu ke bakongsan kalong bangin ai ke jing ro ya u. Bible kong la tau yangi na ke benta jong u bat banyalap lani ban keren ya ke jing ro ya u. Tadena tak dah hari kesengi aku afentep. Kajing ro kalong ke kodor. Kajing aigo kalong ke kodor. Walada ublei la thau ya baru kajing thau ban penbenai ke buram ke jengu lengba kajing long kerpang ke jongki halaki jongki jong. Ublei la thau yu benai u klor ke sengi ya ki weipat kajing thau wat kajing thau hakani ke slap pertai. Kibalong ke jing thau kiba internet bat kiba pela hadu kata-kata blei uyo ya ke buram lesi uyo ru ya ke jingero maka Bible kong wat ki klor hasahid beneng benai ke sengi baro kinyero U Blei da shisha ki jing thau baro kinyero U Blei te henreng aku aba finken mau wena ke jing kmelenti ke ba kraw e ke U Blei udon ke de nangi ki breu U Blei la thau yangi bangin yo panyalap ya ke jingero ya u. U Blei halaga jong ke jing kraw ke jongu. Unum la ban shuyero ya ladi. Pat kam don ru ke jingmat ban yero ya ladi. Henry ke jingero hi ke don kam baki wei ke nyero ya wei pat. Timentaru kini ke diga wei ke Bu Blei unum la ban yo pediang lem dangi ai. Tadi ke jingero ke jing aigo. Tadena tak tahu ni ke sengi ke benta compare ngi long kiai. Kadai ngi begini ro U Blei. Nunu breu uba ai buram U Blei uba ro U Blei. Usngot hu ya ke jing kraw ke jong Blei. Nunu breu uba ai buram ya lade. Baru baklet ban ai buram U Blei. Umpat syampang ya ke keti ke beran bor ke Bu Blei lo le ke jing yam ke jong. Ken mau ke diga wei ngenam la ban don ha ke diga pertai lemda U Blei penlong yangi. Ilong ke jing thau ke jong. Nganam la ban yu i pi penam la ban yu i yanga lemda U Blei thau penlong ya pi U Blei penlong yanga. Ke bangila ban yu i dak ni khmat do ke diga jing penlong ke jong Blei. Pat bangi baro ki breu beran diga slap pertai ngilong ke jing penlong ke jong Blei. Diladang ngilong ke jing penlong ke jong Blei tungin tip ke jing temu ke jong Blei. Hari ke segi ke benta ken mau ke wena ke jing temu ke jong Blei kalong bangin ro you ken aingo you ke Bible kong ken aingo U Blei ke baro nama kan ken kalong ke mon ke jong Blei balai ba U Blei upen pau ya ke mon ke jong lengba ke tien ke jong ha ke ba upen pau ru lengba ke tien ke jong ba ke jing aingo ke mon ke jong Namar ke man ke jong Blei ke ke jing kwa ke jong Blei. Ke man ke jong Blei ru ke jing temu ke jong Blei. Ya hakani ke sengi ke benta wadai ba ke jing temu ke jong Blei kan long len ke jing em ke jong abat jong pi. Compare ke bangi ya lenti ke jing em. Ngim de ban sange ban ro U Blei. Noro ai sam wong ba ke jing ro kan yai don hakar miang sintur ke jonga. I hab ban ya ro U Blei.
ngihap ban yai aingo U Blei hakipor baro lagalong hakabasngau tenat ni gabam sngau tenat ngin ai ga jing knya jong ga jing ro ka Bible ka khot ingi begin ai ga jing knya jong ga jing ro ka balong ki kentien jing sngongo ka ba mi na karmiang sentur ga jongi Hebrew ka long ka ba khatlai ka khot ka ba khatsan ka ong da u na margata tungin ya ai ga jing knya ga jing ro U Blei klem da pot kata ka long uso karmiang sentur ki ba plai ka kerteng ka jongu ka Bible ka ong begin ai ga jing knya ga jing ro U Blei klem da pot ka baning kong ga jing knya ngiran ka man sngoto ka jing knya ka dei ka hukum kentien jing knya ka bamut ka don ka dor hangta kata ka dor ka dei ka dor jong ka jing kongo lesi ka jing kongo ka jingi ka la ban long shabar na ka mon ka jingi henry habangi pendam shau Blei ta ka jing pendam ka jingi ka balong persya ka jing sngow jingi ka dei ken ka jing knya kumbau Jesus Christ upen pau shau khpa ju hakper ketsam bane lalalong ka bala bon weng noi ka khuri henry ha ka khadu wong om ka mon ka jonga long ka mon ka jome dinai ta ka dalok hot ka jing IT ka jong Jesus Christ kum ka jing knya karon ka por ngem sngo kwa ban ro U Blei karon ka por ngem sngo kwa ban aingo U Blei kam tam la ringi ka bam sngo tanat habangi ya lenti lam bagi jing tenju bagi jing ki ba bonjat henry hagri ka sngi ka mentang kwa fintep U Blei la thaw ya pi ba pen ro ya ka kerteng ka jong ai ba ki jing ki nom pensang ngi bagi ro U Blei ai ba ki jing pang ki jing shitom ki nom pensang ngi bagi ro U Blei ngila ban nom ro ka jing pang ban ngem dei hiru ban ro ka jing pang ringi di ban ro U Blei wada preng jong ka jing pang wada preng jong ka jing ro U Blei ki por baro nadu ba mi kesngi hadu ba sep jongka ka kerteng ka jong Blei ka long ba dei hok ban yo ro to ai ba hagri kesngi ba mentangin ai ka jing ro ka ba dei biang shau Blei U Blei ru unla ya ka ban sngohon namala pendep ya ka jing angnot ba ka jing tmu ka jing leng ba ka jing ro ka jong apa jong pi ken ma ba ka jing ro ka long ka ba kodor ka long ka ksiar ka long ka rupa hakmat jong Blei to ai bangin ro U Blei hagri kesngi in kirkhu yu trade ka jing aingo ka ba mi na ka download ka jingi pada ka jinget in aingo U Blei haki ki baro na mangi teb U Blei ulong bala balle ki ba kraw ki kamba ha ka jingem ka jingi to Blei ka jing suk un kirkhu yu pi ni kesngi baro ka wai wanam kladro U Blei ye jepi kum ba filong amen.